Peit mynta ngan pyni ïa phi ïa une uwei u jait kymbat uba nga la ju pyni, nga la pyni mynshuwa ïa une u kymbat. Une uba nga ong u Jeremy Khyndai Pnat. Khyndai Pnat un pait. Jeremy Khyndai Pnat. Mynta hangto phin ïohi ba u dang don tang lai. Namar ba u dang rit ka rta tang lai pnat ki pait. Peit une u sla phi ïohi hangto lai pnat. Une u dei u khyndai, um dei u lai. Don kiba ong lai kad. Ki war satia ki ong u mie lai kad. Te u Bhoi kane pat de ki ong u khyndai shemkah. Te ha ka ktien jong ngi de ngi ong u khyndai kad. Une u dei u khyndai kad, Jeremy Khyndai Kad. Une por u dang rit u dang long tang ar peit. Te une ruh u la pait lai tylli ki pnat to. Une Jeremy u dei uba donkam bha ha ka jingsumar ka jong ngi kum ki nongsumar duwai kynbat, donkam bha ïa u. Te nga thung, nga wanrah na khlaw, nga thung hangne. Te kumta peit kine ki khñiang ki bam to, nga pynkhuid nga sumar bha mynta um bam khñiang shuh. Nga bynnud shisha lada bam khñiang ïa une Jeremy. Te nga tharai kito kiba tip, phi tip kham bha ïa kata. Te ngan ong shuh kumno, kiba tip hi ki donkam bha ki nongsumar duwai kynbat, une u thang bha une Jeremy tang ba u khlaiñ bor bha. Phi shna kino kino jait dawai u long uba donkam. La phi shna kano kano ka dawai, ka la ka dei ka dawai suh, ka dawai khamtam kito ki dawai kansar ki u ïarap bha da une jait Jeremy. Naduh ki dawai buit bih kumto ruh ka ïadei kane, une jait Jeremy. Tang ba ka dawai te phi la tip hi ba kan khlaiñ bor, phin hap ban ïoh lang bad kito bad kito. Ba bun jait ban pynrap lang ta. Te kan sa long dawai. Te paralok lada phi ïa ithuh hi, don mano mano na pdeng jong phi kiba ithuh, kiba nang ban pyndonkam lei. Ïa kito kiba la tip lypa te ngam da ong eh ïa kata, namar ba teng teng lei lei phi kham stad ban ma phi wan ïa nga, te ngan ong kumno ïa kata. Kane ka dei katkum ka jingshem ka jong nga. Te nga shem ba u long kumta, nga bynnud shuh kata ban don kiba dusmon ïa une jait kynbat ban pynduh ïa u, lane ki wat ki khñiang ki puit ki masi ki blang nga sngewsih bha. Nga da sumar bha, nga leh bha, nga wanrah na khlaw. Por u dang rit mynta u la heh katne peit. U la kynjang katei. La sdang ban kha pnat kumto. Sa tang shi snem ar snem ngan sa pyni ïa phi ter ter balei ba nga ong u Jeremy Khyndai Kad, Khyndai Sla. Te khyndai pnat kumto, kan ïa pait pnat kumtei. Katba dang heh ka rta u dang pait, dang pait. Haduh ban da don khyndai te u la khlaiñ bor bha. Te tang kumta ngan sa pyni pat ïa phi ha kiwei ki por ïa une u juh jait kynbat.